Ki khlieh nongsynshar Garo jong ka North Garo Hills kynthup ruh ïa ki balang ha ka jingïalang bad u Deputy Commissioner. Mynta ka sngi ki la pynpaw ïa ka jingpyrshah jong ki ïa ka sorkar jylla kaba thmu ban pynkynriah ïa ka Resubelpara C&RD sha Damas. Ha kane ka jingïalang, kine ki nongpyrshah ki la ai jingmut ba ka sorkar kam dei ban pynkynriah ïa ka Resubelpara C&RD, hynrei ka dei ban buh noh da kaba ka C&RD block ha ka jaka kaba ka kwah. Kane issue, Assembly Constituency jong ka Athappa Shongrang Judge Mafini nang. Pangjet yang mana sudah. Barang ka, barang ka sim tamang na. Barang ka pangana. Barang ka pangana. Jadi, apa, itu barang apa, itu 50% yang benar. Acha, jibon ko, oh ya. Acha, ba issue block ti, ino, nukuna nangin, nangin, mana mereka nangin. Aro local MLA sir T.D. Shirapa, amar akin akan aha, issue ni India or Delhi ko block nya. 1952, isa karam ko ani aja warung si ko ani aja tarang ba ya block ko le bakal na bahagian bahagian ni pun dicat kepala man. Singa sa issue na rata ni ta mo. Jadi kan 1952 ni ong ko block ko main ke culture ke nya. Aro local MDC ong ma. Ya, pada strongly oppose kai, ong di men. Ada, wa area sila, block, mungkin apa ni?